jingpule na gashidhi ba ar Paulus bukhu cha ki Kristan ha Korin kalandong ka basan ka dakot khatsaw hadu ar puway jingi to Chris kanyat chingi menta ngitip shai balada uway ulayam na kabenta baro te baro par kilayap lang bad ulayap na kabenta baro knang ba kitu kibayim kin im shu na kabenta yalade Henry na kabenta jong uta ubalayap bad ulami pat na kabenta jongki na kani kadaw nimnyu shu yanu ha garukom bishar briu lada mennu ngilanyo kumta ya ukris menta nimnyu shu yu kumta kani kamun balada uno ulong ha ukris ulong ujinthau bathmai ka jinglong barim kaladu no menta baro kalong kabathmai ya kani baro lale da Blei ubala penya sugyangi halade lingba ukris bad ula ai hangi ya ka kam jing pen yeso ngamun ba Blei ubadon hau kris ula pen yeso ya ka perthei halade klem khen shu haki ya ki jingle pala jongki ban ula pen khamti ya ka khubor jong ka jing pen yeso khangi kani kapen long yengi kinong lam ktien na kapenta ukris la kumba Blei ukentu dangi ni kerpa de phi ha ka kerteng ukris do yasok bat Blei na kapenta chungi Blei ula pen long pop ya uta ubam shem tip pop khnang ba ha u ngindup kella long ka hok jong Blei ka ktien jong utrai kasam shispa lai gar khod iwe hedu saw bat khendai hadu khat ar do kirkhu ya utrai ko minsim jonga ko do nu jonga do kirkhu ya ka kerteng bukhu chongu do kirkhu ya utrai ko minsim jonga wat glad ya ki jingle bha jongu baro ma u ubama ya ki jingbom man jongphi baro ma u ubapen kon ya ki jingpang jongphi baro ma u ubapel light ye phi da ka liulong ka jinyap ubaker so dong ye phi da ka jing I ban ka jing smolem un om mai shimai barbor un om bitar du chunom pen shitom yangi kumbadawa ki pop jongi le kaliang kat kum ki kam sniu jongi kumba kinjang ki bneng halor ka khendo kata ka kraw ka jing I chung u ya ki to ki bating bu rom yu u kumba chngai kami ni na ka sep ni kumta upen chngai na ngi ya ki pap chongi ka gospel kat kum Matthew bu phut klanong ka basan ka khot lai phulai hadu lai phu nyu pila yo sngo bala ong ru ha ki riu hendai what's my thala Henry to pendem ya kata kabapi lasmai ha utrai ngatinga ong hapi what's my da kabneng namar ba kalong ka khet Blei lemne da ka khendo namar kalong ka jingyu kjat chung u lemne da ka Jerusalem namar kalong ka nong ba usim bakraw what's my what da ka kli jongphi namar phimla ban penli ne penyong ya uwei unyu kli shuang hoi ne em palat ya gane ka wan na upaman ka gospel jong utrai